Kublai pi prolog baro sai sen biang ngapriang subhai pi syakane ka channel chonga. Hakane ka video matasngi ngan matai langkot ya kane ka film Kabil. Ka film balak da Hrithik Roshan kum urahan Bhat Nakar bat ka Yummy Gautam kum ka Supriya. Ya kane ka film la rilis ha ka arpusan tarik Januari chong usnam arhachar khat nyau. Te hakane ka perthai bangi syong isa ublei ula bo yangi la ka chong ka sap bangin tre ngin kta ban pendapan biang yela ki cingdong kam ki ba man la ka sngi compare wat la ki khmat kim yu ki score kim yo sngew ka sentur kam lai kren hanrei ka chabeang pan ka khlan kumta kam ailat ya uno ulene kabreu ban chu syong klik ti hacho te kumta hakane ka phlimru phin yo ya ki sichur ha ka ba baro arngut kidei ki ba matla baro artli ki khman hanrei kaching matla chungki pat ka khlem khanglat yaki banle ya kanu ka kam namar ba ka chabeng kalong ka ba khlan bat ki skor ka khmut kikti ki kchan kilong ki ba bianglut te pej ya kanika video hadop kun phin sa shem ya kane kaching chia habastang ka film lapen ya rohan uba dang shet wat la ulong uba man la aro hanrei uba krek kam krek champat kum uba yoi u rohan udei ubreu uba bha mensem bat uba im da kecingkemen wala ki khmat chung u kim yoi nado ba udang kha hanrei uba trei pat ya ka wei ka kam kum kalat kamai ha ka ba la penlengolut ya ki breu baro da ka sap chung u kata kadai kecing keren chung u ya ka sur chongki animated cartoon wala ki khmat chung u kim yo iro lengba ki prolog chung u urohan ulai kendo ya ka Supriya ka bedai ru ka breu ka ba matla bro artli ki khmat kum ma uhi hanrei ka badai pan ka nong tem piano ka batwit bha batru ka nong hikai musical class bat ka dai ru ka breu ka ba im da ka cingkemen hala ka cinglong matla ka chongka kine bara arngut kla stang ban ya sngotenat iwei pat para bam yoi bat kila ya sho ching edru iwei hado banda yo ya tho sendon ha ka wei ka men halanti bon man phai sila yeng haren ka cingwan bam chongki na hotel la sha penthut no ha u amit selar ubadai ru uba chumlen bha banle thokai ya ki breu ha kane ka chaka rengkat bat u perlok chung u wasim u amit u deiru upara chong u madhav roy selar ubadei u politician uba khlan bor bha u amit lembat u perlok chung u wasim ha kaching shongsit kiyat ula kren khlam akor ya kine ki sichur hado ban pen bitar ya u rohan bat kila petkrat pat haden kacing kaang breu chong ka Supriya ha ka step ka bobot kat ba u rohan udang lech sha chingtrei u amit bat u wasim kila rungto hayeng chongki kat ba ka Supriya kadon tang marwei bat kine ki runar kila rep ya ka Supriya haden uruhan ulawan phai na chingtrei ula syam ba ka Supriya kala syarep kumta ula lej sya police station ban aikes ya kane kacing syarep ya ka Supriya bat une u police officer uba kerteng u amol chaube ula batai ya u rohan ba udei ban lej ai medical test sywa ya ka Supriya hapo ka arpusau kenta ban pensisya ba kadai ka ba syarem kumta u rohan bat ka Supriya bud kila yaleng ban phates yaka hanrei halanti syachaka sumar la sya raborno ha ki breu chong uselar hado ban dadap lai phun reu kenta ha kane kachaka haden ba kila laino nangta ha kaching syabret syarut duriau urohan bat ka Supriya kila yale ya kaba donkam
ban pha tes yaka kumba la pha daki polis hanrei ka report jongka pat ka klem pau shu ba ka dei ka ba syarep namar bala palat ar pusau kenta kumta la sya berngamru ha ki polis haden ba kila peni ya ka report bat la sya kenok ru ba ki dei ki reu thok namar ba klem ka sakhi ka ba biang kumta da ka ching do ching kremen kila wan phaino shala yeng andala poi hayeng ka supriya kala pengkhre chingbam ya u rohan kumba chuklong hanre la penlengo pat yaka ba u rohon pat u klem tre ban bam bad ula le menti yaka badru uba bon chimut chiperkhat namenta ka chingbam la chung u halor ka hok chungka kumta lengba ka ching charchar ba klem kren chung u la pen ku fly ru ya ka supriya ha ka si ka babon kat ba u rohan ula wan kloi shalayeng na ching trei ban panmap artat ya ka ching charchar chung u yaka men nin ka men la shem pen ban ya ka met yap chongka ka bala sten pasi na chirong pangkha kumta u rohan ula lenyar da ka ching sosi bat kumta la thang don burom no ya ka met basa chongka haden kane u madhaf roy u hanmen chong u amit ula wan chengo ya u rohan bat ula penpauru ha u ba u amit ula rep ya ka supriya amdei tang sisen hanrei arsen kumta la pelongru ya u rohan ban bitar haden kane u rohan ula syamru ya ka wei ka kot lengkhot bra tho ka supriya ban pensisa ba u amit ula rep ya ka arsen bat dei nakane kaching le donbor chung u arsen yaka la pelong yaka ban penyap no ya lade da ka ba shu phasi lengba kaching tip nakane kaching tho chungka u rohan ula kular lane ula smai ban wat ya ka hok chongka supriya kumta ula lei kendo ya u police officer u chaube bat ula ongru ha u ba unsa penher put ya kibala le ya kane ka kam bat kalong ru kum ka chalen ya u chaube namar ba umla ban le ai halor ka ching sharep ya ka supriya bat ru unsa tip ba deu ubala le ya kane ka kam leng ba ka ching penyap jong u rohan ya kita kibreu bat u chaube ru umla ban le ai halor ka ching le chung u ha kata ka por kumta u rohan ula penungkam da kasap surkren chung u thik kum kasur chong kita kiba la le ya kane ka kam kumta lengba kane ka buny ula penyap nangkong ya u wasim da ka ba shupasi ya u bat ula eru ya ka rumar chong u amit hangta kum kasaki ba de u amit ubala penyap yala u perlok la chong u wasim haden kane urahan ula riam saya u amit ha ka wei ka yeng botiar ha ka ba kibreo chung u kila setkut ya u rohan bat ya ka supriya hadu lai phun reu kenta ha kane ka ching yele bashir khei bat u amit u rohan watla yo i ki khmat ru hanrei ka khmut chung u pat ka sotho ya ka ching sma chong ka body perfume chong u amit kumta ula yolat ban tet no ya u bat ula kte ru ya u hapo madan yeng ban sha thang im ha ka ching riam chong u lengba ka ching pen pei ya ka top phniang bat ru da ka ba ubo ya ka mamati ba me hadwar yeng khnang ba tang suple ya ka la pelong ka ching kamding kumta ka plan chong u kala chop lengba ka ching wan ple u hanmen chung u ya kane kadwar haden kane u police officer u chaube ula suba ba de u rohan u bala penyap ya u wasim bat ya u amit haden ba ula kenmau ya ka ching chalen chong u rohan ya u kumta ula ong ya u rohan ba unsa close no ya kane ka kes chong u hapo ar pusau kenta bat la pen iru ya u chaube ba ula le ya kendo ya u madhaf roy namar ba ula tip
ya ka ching rep chong u amit ya ka Supriya hanrei umla le ai pat namarba la sha thong pisano ha u madhaf roy kat ba ki pulis kidang penlong ya ka ching talasi ha kane ka arpusau kenta u rohan ula yo pas no nangta lengba ka ching yarap uprlok chong u bad ula yo latru ban phun ya u madhaf roy ban phawan ya u ha ka wei ka yeng building ka ba dangshna ka ba deiru ka yeng thamai chong u rohan bad ka Supriya ha kane ka ching yele u rohan ula yo pinyap no ya u bad ula le ru kum ubala pinyap hi ya la de da ka ba panhap na chong yeng haren kane u rohan ula ya tho ya ka story ha u chawbe ba u amit ula pinyap ya u wasim bad u madhaf roy pan ula pinyap no ya la de haden ba ula songsi ya ka ching yap chong u amit kumta u chawbe ru yo ya ka sakhi ka ba beng holor ka ching pinyap u rohan ya kine kibreu kumta u rohan ula pendap ya kane ka ching penher keput chong u ya kine kibreu da ka ching chop u rohan ula lej bread no ya u depei chong ka Supriya sharut duriau bat dei hang neru perlok ba kane ka flem kla poino saka bakun lada pi snautanat ya ka ching yatho khana chonga sa share comment like but subscribe ya kane ka channel chonga khnang bangan sa palmi shosho ya kum kine ke chat film love story kublai shibun